ar tylli ki seng kali kamai, ka Khasi Tourist Indica Owners and Drivers Association bad ka Jaintia Indica Tourist Owners and Drivers Association Ladrymbai, ki la rai ban pynhiar noh ïa ka bai shong kali na ka 400 tyngka sha ka 300 tyngka. Bad ka daw kaba ki la ai ka long ba ka la ktah palat ïa ka kamai ka kajih ka jong ki haduh ba kim ïoh shuh ban kamai. Bad kumjuh ruh ka jingktah ïa ka kamai ka kajih ka jong ki ka dei naduh ba la khang dewïong da ka National Green Tribunal, haba ki paidbah ki la shem jingeh ha ka leit ka wan. Kumta na ka liang jong ki khnang ban ïarap ïa ki ka kamai ka kajih, ki la rai ban pynhiar noh na ka 400 tyngka sha ka 300 tyngka. Kane ka dei ka jingïathuh jong kane ka lam jong kine ki ar tylli ki seng. Racing. Bad ma nga Bah Tanbok Dkhar, nga dei i nongkitkam jong ka East Jaintia Hills Indica Association Ladrymbai. Bad i Bah Racing i dei i nongkitkam, i president jong ka Khasi Tourist Indica Owner and Driver Association Shillong. Te ngi la ïalong meeting mynta ka sngi hangne ha Laitlongkrem ha ka jingïadei bad ka bai kali. Te balei ngi ïakren ïa ka bai kali, namar ba ngi la peit ba kam don jam shuh, kam don ka trei ka ktah. Hynrei ba wan Shillong hi, ba leit Ladrymbai hi, u dei u duk u suk, u dei u kup shiliang u sem shiliang hi. Te na kata ka daw ngi pynhiar ïa ka bai kali kaba ngi shu shim na ka 400 sha ka 300. Te kane ka dei ka jingpyntip ïa ki paidbah baroh kiba ju shong kali rit, kiba ju shong Indica, ki Swift, kine ki five seater. Te na kata ka daw hapdeng jong ngi ki ar seng ngi la rai ban long kumta, te kino kino ba leh tam ngin ym shah. Kino kino ba shim kabu ïa nalor kane kaba ngi la rai ngin ym shah. Bad ngin leit ruh katkum ba long ka aiñ. Te na kata ka daw ngi kyrpad ïa ki passenger, ki paidbah kiba ju shim, kiba ju shong kali bad ngi, ba kin sngewbha ban ïa shah bad ban ïa shong biang kumba ju shong. Hooid ngi pan map ïa kine ki por ba la dep ba ngi shu shim haduh 400. Kata ruh phi dang shong. Hynrei mynta lei ngi la pynhiar sha ka 300, te nga khmih lynti ba ka long kaba ïoh myntoi bha ïa phi. Namar balei kane ka dei ka kam jong ngi ki driver ban buh ïa phi na station ha station, kata ka mut na Ladrymbai ha Shillong, na Shillong ha Ladrymbai, vice versa. Te kane ka dei ka kam jong ngi ban pynbuh ïa phi, ban ïarap ïa phi ha ka leit ka wan. Hooid wat la ka surok long basniew ruh, kata ruh ngin da ïap ban pynshna ïa la ka jong ki kali, wat la ka bai phniang ka rem katno katno. Ngi khmih lynti ba sorkar kan pyrkhat ïa ngi kumba ngi pyrkhat lang ïa u paidbah. Te tang dei kine ki kyntien hi hapdeng jong ngi. Ai khublei ïa phi, khublei shibun. Te tharai shi kyntien ar kyntien ngin ïa na president jong ki na Shillong, un kren bar kane. Te to, na ka liang jong nga kum u nongïalam, president nangne na Shillong, Master Droy Sing Kharkongor. Te ha ka jingdon lang bad i president na Ladrymbai. Te mynta ka 24 tarik ngi la ïoh ïa kane ka joint EC jong ngi hangne hapoh Nongkrem. Da kawei ka jingmut, da kawei ka sur, ngi la shim ïa kane ka rai haba ïadei bad ka bai kali, ka bai leit ka bai wan jong ki nongleit ki nongwan, ki passenger kiba shong kali na Anjali sha Ladrymbai bad na Ladrymbai sha Anjali. Kata na baroh arliang ngi ïeng hangne haba ïadei bad ki kali rit, ki Swift, ki Celerio, ki Wagon R. Te kita hi kali kiba don hapoh ka session jong ngi. Te da ka mynsiem kaba sngewkhia eh ngi la shim ïa kane ka rai. Namar ba lyngba kine ki snem, snem, snem ngi ïohi ba ki paidbah bapli ki la shah shitom sha hapdeng ka jingwaran jingtam jong ka por, ka jingkyrduh kam kyrduh jam. Kata phi la ïa shah bad ngi. Ngi la ïa shim sha ki bai kali kiba kham heh ha kine ki snem ba la leit namar ba ka jingkiew dor palat ka umphniang. Te ngin ym lah ban kyrshan namar ba ka jingrem jong ki tiar ki tar, ki mar ki mata. Ngi la shim ïa kine ki snem ba la leit noh 400 tyngka bad mynta ka sngi hi ngi la shim ïa kane ka rai ba naduh 1 tarik, kata ba ngin shim noh 300 tyngka na Ladrymbai sha Shillong, na Shillong sha Ladrymbai. Te da ka mynsiem kaba sngewrit nga kyrpad ïa phi ki nongleit nongwan ba lada jia ba ma phi phi shem ïa kino kino ki driver jong ngi kiba don hapoh ka association jong ngi, pynsngewbha ban phone ha kito ki number kaba ngin sa phah bad sa pyntip sha ngi ki nongkitkam ba ngin leh ïa kaba donkam bad ba ngin khot ïa ki, ngin leh katkum ka kyndon aiñ jong ka association ka jong ngi. Te la kyrpad ruh ïa phi ki nongleit nongwan kumba phi ju kyrshan lem ïa ngi ha kaban ïashong ïa kali jong ngi, nga kyrpad nangne shakhmat ruh ba phin ai ka kti kadiang kti kamon ban ïatreilang bad ngi, bad ma ngi ngin pyrshang hi ruh katba lah na ka bynta jong phi ïa kaba ngi pynpoi sha phi sha ka jaka ba phi thmu ban leit ban wan da ka jingsuk bad ka jingkmen. U Blei ka jingsuk un da don ryngkat lem ïa phi baroh bad ïa ngi. Khublei shibun.